Kabate CTV. Ya ki notice jing maham ki bata ha ki kenro bat hakmat ki dukan ha sora ki pulit ki la lek tarno ha ka santarik ukla lengkot arjar arpsau ki nong shong dukan ki la yatu bakim tip manubuan ta ya gini ki notice ha gini ki notice la maham ya barok ki babu nong bela la ni nong trei barjela ha ka thain sora ba thain shela ba ki dei ban pha mi no klo ya ki yo ba ja ai kin hap ban shim hi ya ka jingkit kle Hagini notice ke ba dan basoi la thoru ba kani kamdei tang ka jing tho. Ka sarkar jela kala ai jing kershan ya ka ain Bharatiya Nyaya Sanhita ka ain ka bayadei bat ki driver ki ba phet hadien ba kila tanra ki brio hasurok. Ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association haga santarik ukla lengkot arjar arpsau kala ya shimentalang haga jingeki bat kiseng jong ginongnya kali hagari India barok kawai ban persya ya gani ka an thamai ka ba perking ba hado kata-kata haga ba ginongnya kali gi patenra ya ginongnya lenti bat petkrat kin sya set patok shiposnem bat kin sya dan kuna nyolak tingkah Uba poleng do ubalong menteri bat unong aiktien jong sarkar jela. Haga santarik uklan kot arjar arpsau ula ong baka sarkar kampat yok tien AA naga sengkin yater New Trap National Liberation Council bakala wengno yaga jingya keren yasuk bat ke sarkar jela lembat ke sarkar India. Haga jingya keren bat kilat patai kubor uba poleng do ula kentu ya ka HNLC bakam dei setia ban wengno ya ka jingya keren yasuk namar ba ka jingya keren kandang hap ban telun hagi babun kiwat haga jok por ula tu ru batang shuwan pai menteri rang ba ka jela konrad kongkal sangma bat sembut menteri rang ba ubopek ya katanat kampo ying uba preston tensong syapo ka jela ka sarkar kan sa shimkhia bani kren sani halor gani ka jing shimrai kan san jong ka HNLC ka sarkar Meghalaya kala de pha ya ka jing tho ba kam trai hado palat nru pho tli kisnong gi bahab po ka langpi sector ki balong shibenta na ki nru tli ki jaka ya ka japut badang sateng ban penbaik bat ka sarkar Assam ki regional committee balathaur ke sarkar Meghalaya bat ke sarkar Assam shen kin sapha yaki kai port bapura hadien bakila dep ban jurip lang ya ka langpi sector ha West Khasi Hills district chairman ka regional committee na benta ka West Khasi Hills ba poleng do ula ong bah ka jingjurip la dep ban ya selok sani bha ha ka bay dei bat kini kisnong bat ka jing ekran menta kadang ya rengkat ka jingkermen bakini kisnong kin one pai Syaga jela Meghalaya. Kinongnya kali ki badan hapo kalama jongka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association bat ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle ka kershan ya kajing ki jong kinongnya kali ha barok koi gari India ban persya ya ka ahan hit and run lani ka ahan ban penshitom ya ki driver ki ba petkrat hadien baladep tenra brio Unong yalam jongani ka kenhun uba wandon bok jerwa ula ong baki kershan ya ka jing khi hinrei kim lapat bani snok tilang ha ka Bharat ban namar ba ka por kala lengkot palat ki pulit kila pahara hakikat to kan ni benta jong ka sorsilong namar ba kinong nya kali tourist kila sedang ban bat ya ki kali tourist ki bawan na Assam kum kadak ka jing shimentalang ha ka Bharat ban ka ba kinong nya kali ha baro goi gari India ki sange kamai Kawai na kijaka baginong nya tourist kibat kali kadai ha umding pun upper Shillong. Ka jingbat kali kala sedang nado bernihat umyam bat ha keleng gibenta jong kasor Shillong ru. Larakhi ya ka hamara sankal viksit Bharat ha ka shnong kongthong ha ka ba lawan ban sakhilang daw Deputy Secretary ka Ministry of Women and Child Development jong ka sarkar India u Bhaskar. Ka Additional Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka kong Didi Seng Ai u BDO ka Light Kro uba PS dan song lembat kiwei pat. Ki nong song snong ka kong thong ki la pediang sngubha ya ki kenrem kilendan nado ka kherdap ban rung sya ka snong kong thong harangkat ka ksing gadha bat ka power ban pediang ya ka kali Modi sarkar ki guarantee. Kumban syupun kemau ya ka snong kong thong la adopt
Dau Professor Rakesh Sinha, Member of Parliament, hapo ka Sansad Adarsh Gram Yojana. Dang sisi arsi menshua, kani ka notice kala sata haki kenro bat hakmat dukan haki tain sora. Mentapat kani ka notice kala sata saha ichamati bat kitain syala kumha sai karap jatap bat haki wei pat kishnong. Kani kadai ka notice kaba berngem bagi try shnong hatain sora bat syala kiba jubu nong bala ne nong try barjela kidai ban phami no shisnon balada kimmi balada jae ki try ki hapan shim ya ka jingit kle. Kani ka notice kadai ka bomdan jingsoi bat omdan batip mano bawanta. U Menteri Rang Bado Gari, U Narendra Modi, ula ong bagi Muslim ha keleng ka partai ki sya pekmat bat sya leben nrei ha India pat ki imsuk imsain klem kano-kano ke jing sya pentul. Ula keren ni kani ha ka wei na ki interview halor ka lawai jong ki Muslim ha India. Modi ula ong bah India kam judon kata ka jing sngo per niam ne ka jing sngo per jaj ben riu nrei barok ki nong shong shnong gari ki along ka wei. Katanat kampoying jong ka sarkar India kala patha ya ka Central Bureau of Investigation dani ka CBI bahkan tokit halor ka jingkno baka don ka jingbam sap haki mahala clinic baper ha Delhi ki mahala clinic kidai ki jaka sumar ki balabu ha Delhi da ka sarkar jong u Arvind Kejriwal. Kenang ban penklan syushu ia katanat ia dari ka India kala ya soi arteli ki kontrak ki bahe ki ba syongdor hadu praspa klor tengka naga bentaban penbet penbiang ya ki jingdon kam ki sipai. Laya soi ya ka kontrak ka ba sauspa nyopulai klor tengka bat ka Jupiter Wagons Limited naga bentaban penmi ya ki bogi open military wagon. Kawai bat ka kontrak bat ka BEML Limited nak bentaban penmi yaki Mechanical Minefield Marking Equipment Mark II yakni ka kontrak laya soi laispa arpkandai klor tengka. Ka India ka penpau ya ka jing songkhia namar baki nong sok shnong jongka ha Canada kisha dawa pisa lengba ka telefon. Kibor pulit jong ka Canada kila sedang bentokit benia halor gani ke jingja bat tang maria sedang kila lap bagi don shisha kendai teli ki kies ki bagi nong India kisha dawa pisa. Arpun riu teli ki rel lahaban pensange no shua ya galenti bagi de banyai namar ka jinggerben lo palat ha Delhi ka India Meteorological Department kalau ong ba kan simpor kumba arsni bagi lo kinja. Kajinggerben kalong ru ha Uttar Pradesh, Chandigarh, Rajasthan, Bihar, Madhya Pradesh bat Tripura. Ha Delhi, bonteli ki lingsun ki hap ban penslem ya kapor lek por wan jong ki namar ka jingdum lo. Kidon laingut ki mekanik ki ba lek ban shna ya ka AC compressor jong ka High Tech Medical College and Hospital ha Odisha henrei ha kapor ba kidang shna kala bataino bat kilaman saujur kumta la pha sumari ki haganihi ka hospital. Uway na kita ki ba mansau uday udilip kam hadin ki doktor kilapan mena ba udilip ulayap. Maria yo ya kata ka kubor. Ba ulok jong ka ulayap kalok jong u kala penyap yala dia. Nrei kam hadin ki bahayeng kala yo jong tip bau bayap day udilip. Nrei day da weipat. Ki bahayeng kala ujor sya ki bor jong ka an. Ya kani ka hospital namar ba ka jing turmur jong ka bat ka kemi udilip kala ya tu ba omsya ya ka ban nek pek ha ka por ba ukon udon ha hospital. Kibor hospital pat ki keno ya ki bahayeng asem ba kimpek ba ha ka por ba ki shimti ya ka medyap la ga dei ne em ka medyap jong ubri jong ki kadau bomla ban itu ka dei namar ba ka durkhmat jong ki ru kala pudung ding ka United States kala keno ba ka North Korea ka pha ya ki namding ba klain bor jong ka sha Russia khnang ba ka Russia kan yo penon kam ha ka thma persya ya ka Ukraine. Unong aiktin jang White House National Security u John Kirby ulaong baka Russia kala sedang ban penon kam dagi namding jang North Korea banter ha Zaporizhia Ukraine ki namding jang Russia ki dei ki bala ban her hado ka jingjengai ka ba khandai spa kilometer. U Menteri Ketenat Yadari jang Israel u Yoav Gallant ulaong ba ilenti syu baka Israel kandang ya keren bat ka Hezbollah. Ula keren ya kani ha kajing ya kendo jong u bat u senior advisor jong United States u Amos Hochstein u balalet cha Israel ban penjai-jai ya kajing ya kanat hapdeng ka Israel bat ka Hezbollah.
Hadok kasengi palairu ka Israel kadang yai beteng ban ter bom haki ketem jong ki leno Hezbollah haki tain shati jong ka Lebanon. Kajing kan aat kala ne mentala sautayo. Ukena kelas 6 ula kelon nyap bat sangut ki wei pat kilaman sao nakadaw kajing senret kuli wei kuna ubadang khat news nem karta ha ka wei ka high school ka badon ha Perry Town ha Iowa United States. Unong yalam bahakli do jong ka Iran Ayatollah Ali Khamenei ulaong baka Iran kan jubab dak bateng halor ka jing pen betai bom ha ka lengko singiap jong commander ka Revolutionary Guards Qasem Soleimani bala syak peniap ha ka United States. Ka Islamic State kalakam baka dai maka ka pen betai bom ha Jerman ha ka ba prapusangut ki priu kilayak. Ka Israel Defense Forces kalakam bakala yo peniap yo commander jong ka Palestine Islamic Jihad ubapek ya ka Gaza. Ka IDF kalaong bau commander ka PIJ ubala kelon yap udai Mamdu Lolo. Udai commander ubajusyong perkat lang bat ki Hamas kumno ban hiartma ya ka Israel. Ka Nepal bat ka India gila syong ya kajing lang ka ba nyo jong ka India Nepal Joint Commission ban pentemai biang ya ki babon kajing te soskular hapding jongki. Menteri Ketenat Korbari ka India US Jai Shankar ula lek syakat mandu na bentakan ka kam. Hagane kajing lang ka India kalapan bena bahkan ai jing rap 1000 crore tengka ha ka pisa Nepal kenang bahkan Nepal kan la ban thau thamai biang ya ki jing julor na ka dau jumai ubaki menchim snem. Laya soy soskular ru bahkan Nepal kan shalan boarding 10,000 megawatt ya ka India na ka benta ki 10 snem ki banwan. Nalor kata ki don shipun ki weipat ki jing rap ki ba ka India kan ai syaka Nepal. Kaseng Jong Imran Khan ka Pakistan Tehreek-e-Insaf kala lecha Supreme Court bani khun mukaddimah khnang bakan yo biang ye ka shap lani ka symbol jong ka kabadai ka bat cricket. Kani gadai hadian ba ka Peshawar High Court kala penksan ya ka Election Commission of Pakistan bat ba ka Lahore High Court kam pediang ya ka jingkerpat jong ka PTI. Ka Election Commission jong ka Pakistan kam tre ban pediang ya ka symbol jong ka PTI ka bada ka bat cricket. Ya ka PTI la seng dau Imran Khan bat namar ba udai unong ilaka cricket ubala syongtait ula jiet ya ka symbol jong da ka bat diet cricket. Commander jong ka Harakat Al-Nujaba Mushtaq Talib El-Saidi ula kelon yap ha ka jing siat ka United States dau drone hak tem jong ka kabadon hanong ba Baghdad. Ka US kalakam ba Mushtaq Talib Al-Saidi ubala tipru kumu Abu Taqwa udai unong yalam ubaju ya sela kumno ban hiartma ya ko US. Ka US kadon kumba arhajar san spangut kisipai ha Iraq bat khendai spangut ha Syria. Menteri Rang Bado ka Iraq Muhammad Shia Al-Sudani ula penrem juri ya kani ke jingle jong US. Katanat sentiat jong South Korea kalaong baka khun kentai jong Kim Jong Un kan sa shimti kum kan nong hiar pateng ya ukpa jong ka ban bat ya ka bor sensyar ha North Korea. Kim Jong Un ula penpau pertai ya ka khun kentai jong ka jue nado usnem arjar arpo arbat yalam ya ka hakti hakjat kat sebulek. Barok sekata ha North Korea la bat ya ka bor sensyar daki senrang. Ubanengkong ubabat ya ke bor sensyar udai Kim Il Sung hadien baula khlat haus nem khat khandai spa khandai pusau ya ke bor sensyar labat do khun jong Kim Jong Il bat hadien kata sau Kim Jong Un ubadang bat hadu mentah. Ki hospital ha Italy kila khapnya namar ba ka jing sapriang state ka jingpang flu ka Federation of Health and Hospital Companies jong ka Italy kala maham lupa ba ka jingdon ginong pang kala banang kiu namar ba ka jing sapriang state jong ka ni ka jingpang. Unong sensyar jong ka North Korea Kim Jong Un ula le jurip ya ka karkhana shna namding jong ka North Korea namar ba ukwa ba ka North Korea kan penklan ya ka jing penmi tiartma. Hagani ke jingle jurem Kim ula hukum bat dai ban penhe syusyu ya ka karkhana bat dai ban penmi bon teli ki namding namar ba kari kala don kam kerki. Kitu kilong kimat kublai.